Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an. Hi kilong kami babon mentahang ni pendon kam hong ya kabor mayan pelai ka jongti kabor kala don hati yang dikejar man scam keren ni ka jing sisa wana mailat ki mali ki MDC ki MP kin patrai kam yangi kin penyal yangi wana mailat bakine kinong kit kam jong ki political party kin wan penbe penop nirong ina manusia kan tukala ki kam ka jongti kenamba nga kumulong pa nga kumulong kini nga kumusunrang ngandang yo bor daga jingkarsan daga jing persan mense majong higilong mi kathara gini girang ba sendang bi kada jing sama eta ba kada yang kata persan mesin yang ini kada yang bor kenamba kane ka jat ke kanja ka jogi ka jat ka khaung ka jogi keno jing kerli la non keno jing mat sngeu ha kalian dah. Kembali ajing thok si Union Minister. Dalam berkiu sangat nak kita rekam portion na jala Meghalaya kathas termingi ngiro ngin lekat hom. Bengisnya udan kaman set musyo keman ngina sejak lada kan musyo keman musyo ya somki. Nilai teres kiweta. Lagi petang banyak kan ni kapian portion scheme, lo kau buat, nanong lupa yang di kerajing sel kabarin, tang kena ispat nak arah jalan, kit arpeu kilo kau sehingga, dah kerja kapur, terelai sejam, tak sehingga, dan kau tu, dan pisah apa ni, kamar mak kada, pilih apa, ada dan dikiau kita kamera dan por lagi badan kam hayat salah hayat dia so 1 2 3 Ka Union ki Kokam Helpers jong ka PM Poshan Madani scheme Meghalaya apo ka jingelam advisor ba Kru El Parian bat ka President Kongkina Nengnong haga khasau trek unai tong kala pelong ka jingelang jikinong yalam na kaleng ka jila hindor barwa indo shilong ban yekran halor ki jing e baginong trei ki mat ban kre igisin jam ban sngo yi ki jingdawa shaka sarkar abakran shakilat pathai khubor ba Kru El Pariat ulaong banamar ba ka dorbar liur jong ka lok sabha kadang yan menta kadi kapor ka babiang tamban kentu ya ka sarkar pedeng bad ya ki MP bakinra e ka sur jong ki Kokam Helpers hapo parliament ulaong ba ki Kokam Helpers kila traila bunsnem ban penkre ya ka bam ka bataymet ya ki lakngut ki khna school hapo ka PM Poshan scheme Henry ka honorarium ka bakiyo kadang dunabha barkam shimla biang satya ban penyat ya ka yingkasem ka Union Kaladawa ya ka Sarkar India ban kentiuno ya ka honorarium na khandai spa sha khandai hajar shibnai bat ban airu ya ki we ki jingmentoy kum ka jingyada patba jingyarap haba shongthan bat ki we ki la jingyada ki bedai hok ya ki nong trei nalor ka jingdawa ban kentiu tulom ka Union Kalapan Pauru ka jing sngokhya halor ka jing slam ban plan ya ka honorarium ki nong yalam ki laong ba ki jingyo jingyarap jong ki benta ubna ya yong jimmang bat jilyu kim pat poi hadu menta Sarkar Janlaro, ichwi nanti hi ba kumba Chief Minister ulawanya kendo bat ni hak tugas ni hak bangi ngira plakat hati pokok dia. Dan nakaliam ke jong ki badan lang hak tugas ni ki ong basyan ya yang ka sarkar kan tre ya kakam ka pamenta. Tingi dan sisya kata ka jingkermen ka baskem ba kumba mangi hi kitrai ki patre ya kani kakam nilami syakmat. Tengah ngit skem ba kanlong sisya kata kakam. Te ka ka bangi ka pelong yang ibat menta bangin bu ki district meeting. Kalong bangin kentu ya ki para nong shed bakin simkhya ya kini kakam namar ba mo namar ladangi layo si syai kata jingpen ki ola syai ndrei babun pat na ki nok shed kim le shed ki bun ki school kim pendan kam ya ni skim tegan sngo ba kakta kanya ngi namar bang bangi ngipan ya baro om bangi pantang kini ki bami baro ki nong shed ja ki bahaba ko jalla Meghalaya ki jongi bat kum jo do hakathan ri India hi jongi ngipan lang ya baro dengan ngiket pat kan ba ya kan ni ka skim ngidei bangi ki ba pentri kam ya kan ni ka skim
Bawa ke skim ke wan lingba ki school henrei pat ba pendan kam ya kani skim ka dei mangi ki ba pentrei kani skim ladangim dan mangi kinong syatja kani skim kan lumyan tengi kumta kani kmi lenti ba kani kam kan urlong kumbangi lami syahman baka ka finance minister bakalayo ya ka jingra palakat ka jongi bangi kermen semua kani ke session ke bakan sasyong kinsara ya kata ka jing kerpat ka jongi bangila bangi nginyo ya kata ka jing penkiau te kumta ken nakalian ka jongi ro ngikwa ban penbhai kani ka kam lingba ka jing trilang bat ki SDSEO bat ka ikan ka PM portion cell te ringkat bat ki school ikerpat ya kini ki parang syat bangindon kata ka jing trilang baka ka ba kena udi banyo ka bah Bakumba ka sarkar kalabha ya tay bha bang kena udi banyo ya ka baham ha por udang don ko school tingi kerpat ken bakal limba ka jingi trilang ka jongi ngin penyo ya kata ka bha debat kumjo ru hakani ka por ka ba mentamo namar ba kumba ka sarkar ka department ya kala penmi ya kini ki training ki bayadai perkanes first tengi la yo asipun ki training kumbangi ki kok ki ba lala ki jong ki blog ni la yo ki training tengi ai ku play ropat ya ka sarkar ya ka department ya education department kila penbi ya kini ka order ba onnom sya ban weng ya ki ku klem ka daw ka pabiang te hakap halor kani ka order ni kentu kani ki school lamar ba bun mentamo ki bun ki bakwa ya kani ka kamban shet just school te lingba ka jingyo jing tip ka jongi ki don ka tu ka ni ki school ki balashim ka bu ya kani ba kinweng klem ki daw ki pabiang ya ki kok te khamtam hani ha isli te ki bangila sakhi la kan notli ki school teng ki pep school kat ni kat tu sngi kila abu no ba kila thum ki ki ko te kum kita ki bangila amat tengi shim ya kani ko order baka government ka penmi Katuka atfau tarik jong ni brajun idan bok bah ma bagi wat kilat nanti hadap ni yo bani kendoi I apor bagi wan sawa ajer wa katuka por bagi wan tingi ni galiang ka Union of Kukam helper ya keren bat I halor ka bai ka banta ka dong ba nila ka honorium ka jing ice ke bah ka pisa sya kinong syadja school ki badan hakya thanks dalam mingi bat ka India ka wai namar halor ka ni ya keren ni namar ba kane ka honorium kala sa mentar palat ya khatsan snam keempat penbaik empat penkir kane sa khandai spa tanga na ka bah jong ka sarkar India ta halor kan ni ya kalat ban ai jing tho I bat mani keren badai ban penkir no I kani ka honorium namar kala sa palat bods number tengi karpat ba na khandai spa kumbagi dep ai ka jing tho na do arjar ka khandai so prime minister Narendra Modi ka jing kando bat union minister Dharmendra Pradhan I ang bapen kim no na ka bah jong ka sarkar India na ka khandai spa ai no I khandai hajar te halor kane ka jing karen ka jing don ka deputy chief minister ba snyo bah dhar bat menteri ka tan pule puthi mara kemen ramboy bat ma wailat challa the minister jong ka health sports yatho ba kementa ka kam kala ya sakhman ban revise na man review no ya kani ka norium na ka government share go union government share te halor kanne ke ong ka don tang ka wai ka barasa pendim manta ka don ka legal issue kata ka dai ka don balai support te halor kanne te ngila ya krani I pa ka thanks te lam mingi dai ka banta ka function ni le ko ngila ndem la kamram ni kham le support te kadon ka hiran ro bat ka jingti jong marba mardi hakani di proshne barade te singo ba ai ka special consideration ya ka thanks te lam mingi de ka bapan kiu no ya ka bah namar ngin imsa tang khandai spa na ka bah jong sarkar India ka bamla subhanallah te na ka daw ko ong yangi ba yaisha ka kam das na manyat nata te halor kan ni ngin ka lenga jong ni ko Union of Kukam helpa ngla krenchai ka union minister bat kumji oro ngi ka jing thwa balada kan ne ka honorium na government of India na prime minister kumjo kimnam review na pen kiu ya ka honorium kumbang ila karpa kabaha ban sange no ka trikam jong ka ni ka scheme ka jala me ghalia be khamtam ro haka thanks te lam mingi kadaw bangi open sange na marba bros ka tagisnam de ka mans nga ba jong kilong tumi kilong pa ki pendap kam ya ka ni kan sajja hajing si barito menta ka sarkar jalla hoy hajing lang khama jong konrat sama kom chief minister gila dei ha ka por jong gila pan kewa kalai menta ha all India ka jalla ka jongi ka yo ha number 5 kasa ka number san amai ka lomba ka hangni ki ai khatwai spa na ka bha jong ka sarkar jilla khandai spa na ka sarkar India talong 8000
Kata setelah migla dari ke menengkau. Marki wei per ke jala kum ka Assam ki khatan spa. Nang ta ka Arunachal ki khatan spa kisio. Ki wei pat ki ditang sia japang ka. Tatang ka jala Meghalaya hapo jingelam jong kondat sangma upun ke bat niyo rumah rumah. Tekani ka dai ka banta ka ba ka sarkar jala kale. Tengidan ka jingkermen ba hakani ka monsoon session. Kabaga Government of India kan stang bansyong na do karpau trek kat kum ngitip apau na apwai trek in July kadai kandan ka banta ka bakongsan ba ka Government of India kan chim takadan ro ka wai gidon ka jingkermen bat ka jingkerpat ro o Prime Minister Narendra Modi ula ban pelong ka mat keren ba po kabinet kadan kata ro ka jingkermen ba unswandra apa kabinet ya seh kini katiyo bakado jong ni July ba review ne revise ban pentiu ta ka wai ni kini kala bang ta ka ai ka kamram ga banta ka jongi kum kini kam helpa ya union of kam helpa ka bala wan hakman hathain stam mingi dai ta yongi ka union ka baya keren nado usnam ajar khat khindai hado menta bat nang ni sikhamat ro ni keren na banta ka ki kok ki badan hapa north east region te nibo ga jingkarpa Kembangi ong ba ya Prime Minister Narendra Modi ba uday ban simti na ban penkiyo namar ba ka jing song suk song snyad jong kinong jong sunong athan stra mingi ka don ka banta pa kung san ng bagi PM portion klayarap namar ki khanna ke ba mi ka nigalja kisdang ki bam July school ki wan school ki badan ng school ro manta kedang treban pule so namar ba ki pa hayeng kimbon kam so banaja ki ba le tribal la klayarap pala te kata ngilap pa kibon kinong song snow manta kiyo ka kidan ka jingkit kili ka jing kamram na banta kim lang sa no tanda ka daw ngidon gang ka ni ban karpa pakaday ka po penkiyo ne sange rekam na kipi posya ta sagaway ro katkom ka jingtip ngiyo hado manem step bagi jalla jong ka thai style mingi nabaro ki jalla ki chief minister kila de pha ya la ka proposal ka jing tarwa siya ka Ministry of Education bar Prime Minister day ban penkiw no ya kani kan no kata ka day ka jiktip ni kumbalong mantama ha ki nang sadja jong iha jalla unni no do bana April jong ni usnam April May June hado manta ki patyo ya kani ka ba ka pisa ka batang arjar si bana katkum ka ngiyatip ngiya karen kiyat ho ba ka don ka system kila penya ki pengkala ki system payment terkomsil te ladaday kum makiyat ho yangi hana ba kala day ba RBI na Government of India kan save no direct ya kata ka scheme ka jongka ya haki lang ba ka DBT direct bank transfer shika account jong ki kukam nanta ka daw kinang panbay ya kata ka system nang ba hadin ni ubana July kinyo na ika anarium bat kanya renti ya bay no klemjing sa akod haka state finance jong ka sarkar jala tekanni kam day tang jong ka jala me kali han raya baro kata tengini kalian ka jongi ka lakataro minang ong ya chief minister kontra sangma ba ka system ka day banyan pitre po nanda ki PCR seo namar ngitre man na kaswida ka pisa day bana ngilap ka sarkar jala ka ay la ka baha jumpa kata katen ka siphew na ka sispa ka ay kita kaya ka badan siya po pat ka jong ka Stefanan tangim la tip ma tambang iyo biang ya ka arajar panggashi ba kumbalong menta ho ni yadang yawat kila kilanti manikendo ya o MP jong Raja Sabha o James Sangma nandai hakawai ka liang ro ni ki irang wa up ya ka appointment bangiyo banin kendo ya Dharmendra Pradhan the Union Minister jong pa ka Ministry of Education tinginang up jing karpat nama ka jing tho ban juba tip ngiyo ba kembang ga Nirmala Union Minister ka kam kala sedang pentrika ngidon ga jingkarman kata ka lenti kadang api ni saya keren marngite bo umdon siya ni hekini ki punai ni kiski belada nginawa